Hello guys, welcome back to my channel Khasi Free Fire Information. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka new video. Te ka jingshisha nga la dei ban ai ïa kane ka video naduh mynnin, hynrei ngam lap por, nga donkam te. Kumba nga la ïathuh ïa phi ka 30 tarik ba ka Free Fire kan pynmih ïa ka Plan Bermuda ne ka Raid and Run event. Te mynta ngan ïathuh ïa phi kumno ban pyndep kane mission, te khlem da pynslem shuh, to ngin ïa peit sha ka video. Te mynta ngin peit shuwa kane ka Fate Devil, kaba Fate Devil kaba dang shu pol. Kane ka Woodpecker. Te ki tiar te kim long da i bang than da kata kata tang nga dei da kata ban sei te ki la ban sei, hynrei ka Woodpecker ruh kam long ka gun ba best. Ka don tang rate of fire bad ka double range. Te lada phi don ïa kato kaba ki ai free, man kato ne ba dep kam phim donkam shuh ban sei kato ruh. Ngin peit shuwa kane ka Raid and Run event. Nga dang mut kin ai baroh shisien ai kine mission, hynrei kim ai, te kam lei lei da la poi da kawei te ngan sa ai biang ïa ki video. I am sorry, Babu. Te mynta ngin peit kumno ban pyndep mission. Ngi donkam ïa ine i gold ban pyndep ïa kine mission. Da dep playing ngin ïoh beit ïa ine i gold te bad ngin lah ruh ban ïoh pyndep ïa kine mission. Play one game, inflict 300 damage ban pynïap ïa iwei i enemy. Te da dep nangne sa leit insert hangne, da phi don 10, 20 gold insert hangne. Te ynda phin dep insert sa deliver. Nang da phin poi sha kane ka deliver nangne ban poi ki point ha kane ka box. Te lah ban collect kine ki box da la dap hangne. Te ynda la dap haduh hangne phin ïoh ïa kane ka bundles, tang kane ka bundles ki ai mynta. Te ynda la poi da kawei pat ngan sa ïathuh hi ïa phi. Pat kane ka dei jong ka Woodpeckers. Kane ka login reward kaba ngin ïoh ha 12 tarik jong une u bnai. Shu login te ngin ïoh kane ka parachute. Bad sa kawei don hangne ba da phi kwah ban assist ïa ki paralok jong phi ruh phi lah ban assist nangne, try assist ne assist friend. Te phi lah ban assist ïa ki khnang ba da phi assist kan dap ka box jong ki paralok jong phi, bad da phi invite nangne te da don ki paralok jong, na pdeng ki paralok jong phi kiba assist ïa phi te kan dap kloi kein ka box jong phi. Te shu invite beit kumne, don na pdeng wei ar ngut ba assist ïa phi. Te da phi kwah ruh ban assist te phi lah ban assist. Da don ki paralok jong phi kiba phi kwah ban assist pyndap kloi te leit ne assist friend. Sa assist te kan dap kloi ka box jong ki, kan ai kito ki gold te kan dap kloi. Ban te sa kawei, kwah ban ong ïa phi ba lada phi sngew ba kane ka channel ka ai jingtip ïa phi shaphang ka Free Fire, nga kyrpad ïa phi ba phin like bad subscribe ïa kane ka channel khnang ba ynda la poi ki event thymmai ngan kham ïoh bor ban upload ïa ki video. Te tang kine ki video, khublei shibun, tata, bye bye, see you in next video, have a nice day.